Ka jingpule nagi kam jong ki apostol kelandong ka ba arpo pra ka dekhot khat in rio hadu arpo pat laipo hadu laipoi haba ngila poi harum yau Paulus lasha ban shong marway bad ushipai uban ap yu hadin laisngi u Paulus ula khot lang ya ki ramba ju ki bahangta enda ki la yakendu lang ula ong haki ko henmen ko para wat la ngam shimle persha ya ki briu chungi ni ya ki dostur ki bangi la yo pateng nagi kpa temen chungi yanga la penlong koidi ha Jerusalem pala IT ha ki Roman kini kila to ket yanga pat kila kwa ban pellat yanga namar ba kimshem kabangada wa banyam Henry haba ki ju kila persha yakane ngamban si ban apil sya u kaisar watla ngamdon ban mudui persya ki jait penriu lajong nakani kadaw ngalakwa banyakindu bat phi bat ban yakren bat phi nambar ba late yanga da uni u kenjri nakabenta uta ha uba ki pa Israel ki kermen kumba arsnem u Paulus ula shong hangta ha kejaka kaba ula shimbwai yarade bat ula pediang ngobha kat ya kibawan banyakendu yau da kejing shlur bat klem don jingwit ula yalap ya kahima u Blei bat ula hikai shaphang utrai Jisu Christ ktien jong utrai kasam khatwai kan khot saw hadu san bat henyo utrai udon ha ka temple bu khui chung ka khet utrai ka don habneng ki khmat chung ki yoi ya ki brio baro utep ka ba ki le utrai utenju ye ki bahong bat ki basniu nadu ka do nut u isi ya u riu khlem an about try ulong u bahong u I ya ki kam ba bha tangki bako ngu yau kinda wa ban yoi yau ka gospel kat kum u Yohanes pukut kelandong ba arpo way ka dekhot arpo hadu arpo san u Petrus ulapai bat ula yoi hadin chung yau tau way bat u senran u bau Jisu u in uto u ba la shanya ha ka shadem u Jisu ha ka jingkawai miet bat ubakili kokinrat uta ubandino yame habau Petrus ula yoi yau ula ong ha u Jisu kokinrat ya unepat kumno u Jisu ula jubab yau tadang kwa ba hadu pangandawan salay yapi pi to bud yanga kumta labna keleng hapdeng kinong bud u Jisu ba une usenran om yab Henry Jisu shem ong ba om yab ula shu ong ha u Petrus lada ngakwa ba im hadu bangandawan sale yapi dei uta usenran uba la kren ya kini ki uba la thoru yaki bat ngitip ba kata ka ba usaki kalong ka ba shisha todang don bun ba ki waypat ki ba u Jisu ula pen lara dei ban tholot iki baro ka waypa ka way nga tharai ba ka perthehi kamla nyam ya kita ki kot ba dei ban tho ka gospel jong utrai